nuka yang sungka jing ruai sedang kan bar lai spa lai pura lai spa lai pura Kekatang ukpa badukun badumen sem bakoit. Amen. Kajing ejung turai jing yu Jesus Christ bad kajing e jong oblay. Lembat kajing selok jong men sem bakoit kinan rengkat bad pi baro. Rengkat bad pi ru. Kohan men kopara ha u Jesus Christ bad ko khna be manta ka step ngilapoi hakalajia ka ba lai pulai tang asngi ublay menta in sapoi no ha ka ayam ka bathamai ka ayam adven ka ayam ka bangi pon kre na ka banta ka sngi krau ka sngi Christmas te ha ka nei ka sngi ki jing pule bara khoj bajing pule baningkong ga jing pule baar berkumju ka gospel ka khot ka wer yang IP bangin puson sepang yala ka jong ka jing em hato mangama phi khamtam e kum ki khon kristan yala em nam ka jing em jungi kat kum kata ka jing em ka bala khat ban em ka jing em ka bajanai hato mangama phi ngila em nam ya kata ka jing em jungi khamtam e bangila le hok na em ya ka kamram ka ba ngide ban le ubleu la ayengi ka jing em ubleu la ayengi ki kam ki bangide ban le hato mangama phi ngila le na em ya kine ki kam ki ba ublei ula pen khamti habangile ya kano kano ka kam ublei u khot wer ngai phi bangile da ka jing janai den mata ka daw ha ka ne ka step ko khana ba e phi haban kli yala de phi haban khmet yala ka chong kamen sem hato ma phi la pandan kam hok na em ya kita kisap ki phong
ki bau blei ula ai phi yo le se ha ke jung dona breu ke jung phi ke jung dona breu ke jung i wei pai wei ngi landet bat ngim sem la ban pendep hok ya kam ke bau blei ula ai e pen kham ti yang i ban ngim sem la ban pendan kam hok ya kita len ki bau blei ula ai hanga badapi te kumta ngi pen mab no trai nak benta kine ki pop kisang nak benta ki lat kilet ki bangi la le ha ge jing em ge jangi da ge jing khuslai la ge jong ki pop bad ge jing kloi jingi ban kelak ge bamot ban em baha no na du kan klemat to ke menta ngin pen mab no trai leng ba ge jing do wai ka jongi nga phla hau blei badan bor baro barapi gumen ko para mangalala pop sibun da ki jung khad da ki chen da ki kam da ki jung leklet da ka chung le palat chunga da ki jung lep chunga da ka chung le palat bakraw e chunga namar kata agar pada kamaria bukhoj abisa ke thai suti ya ki angel bakir khoj pada pi ko hanmen ko para banduai nak banta chunga how try ublei jungi ublei badan bor baro unis nei yangi badalama pigi pop jungi unyalam yangi sha ka jung em bom jukut amen Dong ini aduai to ai hangi ngi karpat kotrai koblei jungi bangin kemen barabor ha ka jing sakri yemi na ba ka jing kemen
long kabapura bad kabane lada ngishakri klem sange yaw nong ai jong ki e baro ki babha daw turai jung yu Jesus Christ ukon jung me ube imbat basan sha rengkat bad me ha ge jing long kawei jong omen sem bakuj ublei junam la junam amen. Kecing pule nak kitab kipawar lenong lai puai kat cipau kat lai kat kendai lai pau lai puai ya ketengah baca nai manu bala ban yo ka kam kor dor ban ya ki molenai kadanut utengah jongka kasanya haka bat en om juna jing yo kale bahaya u bat om ju don jing snew barok silinter kisngi jongka kawat ya uksai wul bat u kenpat bat kakmat tres sibun dakikti kabat ya ka jengkel kelain ksai dakikti kakam ya ka jeng terksai da biar ya lakikti syaki baduk kakener ya lakikti syaki bah kerduk ka jing podur kalong ka ba syat syukur bat ka jing babreu ka ba telur kloy tang ya kap kentai ka ba ting ya utrai dai ban yarok do ai kan yo ya ka bainong ka jong ka jing trai jongka ban kikam jongka ken yaro ya ka haki kerdop kani kektinu play nagasam sis bar pupra kanembar praspas apply bar praspas apply So
kajing pulih nagsiti beningkong Paulus apostol syaki Kristan hathai Salonika kalnong besan khot beningkong hadon riu syapang kipor bat kia yom ko para bangai ngin badon kaman tho syapi namat pitip bha ba kasngi utrai kanwan ku menong tu min mit tik hamar bagi bru ki ong kasuk kasngan pat kasngan du kajing jot kanwan ngat kendit halor jongki kumbalap kajing su khun ya kakan thai bat en omlait Pimlong kajing dum ko para ba kata kasni kan lap kan ya phi kum unong tu phi baro philong ki khun jong kajing shai ba jong kasni ngimdai ki jong kajing dum namne ki jong kamit namar kata tungin omyo thia kum ki wei pat an rai ngin pej mat bat ngin le tipriu kani kaktin uplai Utrai udon rainkat bat pi kai jing pule naga gospel bakhoj kat kum u Matthews Hakata kapor u Jisu laitu ya kene ka farsi ha kisan ran jong u briu bami ban lejing lej ulakhot yala kisakri bad ulapan khamti yaki yakaspa ka hajar jong u hawei ulai santalen hawei pad artalen sa hawei pad shitalen ulai hau wei pa wei katkum ka jingla bor jong u nangta ula leidno uta ubalayo santalen ula leid sisundan bad ula khayi da kita bad ula yo nong sa santalen kumjuru uta ubalayo artalen ula yo nong sa artalen henry uta ubalayo shitalen ula leid bad loti ka khandau ula ti ka thleu ha ka khandau bad ula bori ya kapisa jong ukan rat jong u slam hadin ukan rat jong kita kisakri ulawan pai bad ulaya ken yadia bad ki ute uta ubalayo santalen ulawan bad ulawan ra santalen uong ko kan rat pilai nga santalen pej ngalakamai sa santalen ukan rat jong u ulong hu shabas ko sakri basmat bad bala bansania pi lalong ubala bansania hakikam kibaret kumcha ngan pen khamti ya pi yakikam kijam kibakrau ale rong sha ka jingkamen jong ukan rat jong pi te utaru ubalayo artalen ulawan badolong ko kan rat pilai nga artalen pej ngalakamai sa artalen ukan rat jong ulong hu Shabas ko syakri basmat bad bala bansania pilalong ubala bansania hakikam gibaret kumta ngan pen khamti yapi yakikam kijam kibakrau alerung syaga jingkmen jong ukan rat jong pi uta balayo shitalen ulawan badolong ko kan rat ngatip bapilong ubriu baperking piot nak ba pimsyam latung bad pilum nak ba pimsyam lape kumta ngala shifting bad ngala lej buri ha ya katalen jongpi hapo khandeu te ulashim ya kabadei ke jongpi henry ukan rajung u laong hu
page usakri baman bat bajai pede pilatip bangalong ngaot na kaba ngam syam latung bat ngalum na kaba ngam syam lape ti piladei ban bu ya kapisa junga bat kinong aisut bat nganjin dalayo bat sut batrai enda ngalawan pai te menta tokni no nau ya ka talent but I ya ka how to ubadan shipel talent naba ha uta ubadan endang I susu but un pahu pahai Henry now ta ubomdan wat yakaba udan en kni no yaw ne usakri bomlar kam parla shop no shabar ke jingdom nangta haba endon ke jinglanyar bat ke jingkrniat beniad ka gospel try ko hanmen ko para how Jesus Christ ko kena bai je menta kasngi kijing pule beneng barolai teli kijing pule beneng kong kijing pule baar berkumjuru ke gospel ka khot ka wer yang ayepi bangin pusan sapang yala ka jong ka jing im kham tam e hato ngilong na em kita kibreu ki bajanai Pejala kacong kajing im. Kajing im kabapidan, kisap kipong kabapidan, pila padan kam hok na em yaki. Pila persang na em ban im ya kajing im kabajanai kaba ublay ula ayapi kaba ublay ula dawa napi. Mapi kum ki khana school pila padan kam hok na em ya ka kamram kabapidai ban le kham tam e ban long ki khna ki batip sngi ki khna ki barublei ki khna ki ba pandap hok ya la ka jong ka kamram kham tam e menta ki sngi kat ba phidang tho exam final ga jung pi pidai ban kali pidai ban pej ya la de hato hai kine ki sngi ki benai ki beladap pi la padan kam hok nem ya kita talent lana ki ability lana ki sab ki phong ki ba oblay ul IAP ko ha khana ba ye ko han men ko para how Jesus Christ don go way ka jing ong ha ka tin pareng ong kum ni yesterday is a history tomorrow is a mystery and today is a gift menin kadai ka history la shai kadai ka jing maya bat menta kasngi kadai ka jing ai ka jong oblay habangi pusan bat perkhat ya kanai ka jing ong kalong ka basho jing mut e ha ka jing im jungi ki breu bat kum jero ha ka jing im jungi kum ki khon Kristan ladangi kwa bandan katakai history ka ba best lanai ka ba bha mangama pi ngidai ban im ya ka jing im ka jungi menta kasngi ya ka ei ka ba phikwa banyo la shai ka shong happy menta kasngi ban le la da phikwa banyo so bo bha la shai la chisngi phidei ban tre shitom menta ba ro mangi ngi kwa banyo yo so jong ka jing job yo so bo bha ha ka jing pule ka jung phi ne ha ka ing ka sem ka jung phi ngi kwa banyo uso obabha uso obapura ngim la banyo uso klem ki jing tre shitam klem ka jinglen lade ka jinglen lade jung phi menta ka jing tre shitam jung phi menta kat kum kata pinyo yo so ngios ngeu na ka gospel spang gitu ki laingut ki briu kiba ukan rat wai yaki kitalen ya bonengkong wai santalen ya baar wai artalen ya balai pad wai tang sitalen uto boyo santalen
ula pendon kam hok ya kata-kata len ya ke bauturai ula ai bat uyo ya kabainong kabapura kabainong kababha uso obabha uto baaru namaru trayu ayu katkum kabor katkum ka jingla ka jengu ula pendon kam hok ya kata-kata len lane ketika kasap kapong kabawal ayu uyo katkum kata kajing tresi tom jengu uyo uso obabha ubalairu utrai ulayu katkum ka jingla ka jengu katkum kita kisap kipong kibaudon ula ayu yo Henry une pat ule komno ulong ubajaitu ulong ubajai pede syam lale ei Henry ule buri ya ka upene kaju ya kata-kata len lane kita kisap kipong kiba utrai ulayu ngitip jayu yaw ne usakri balai usha penrem namar ba syam la penmi yaw so ubabha hakajing im jung u ngi hab ban sim yala de ha kajaka jong kine ki laingut kisakri kiba ujisu lai ha kane farsi mentaga step ya pi iwe pai we lai kisap ki phong katkum ka jingla ka jong pi ublei ha bawai ya pi kisap ki phong uai katkum kata ka jingla ka jong pi katkum kata ka jingkot bor ka jong pi Henry kat ma pi la penon kam hok nem pi la le nem ya kita kisap ki phong ki bautrai lai katkum ka jingla jong pi lada manga ngatip bangadon kasap ka phong ban kren hakmat ki breu hoy ngadan kasap ka phong hoy ngadan ka jing slur hoy ngidon kita ka jingla ban kren Henry lada manga ngam praktis lada ngam penkre yala de kato kasap ka phong ka bangadon ban ai jing kren hakmat ki breu kam larkam kabamot ngamla ban penmi yaw so obabha lada mapi ki kena school lada pidan kasap ka phong ban ruai lene ban ro kum ki artis mo lada mapi pidan kita kisap ki phong pim sem la padan kam ya kita kisap ki phong chung pi pidan kasap Henry pi jaitu ban praktis ban ruai pi jaitu ban praktis ban ro lada pi jaitu kita kisap ki phong ki bau belai ai pi kim larkam bat pim la ban penmi kiso ki babha lada pim penla ban penmi ya kita kiso ki babha naga jeng ruai jeng pi na kita kisap ki phong ba pidon ban long kita ki artis utrai unsa penrem ya pi bat ka jeng em jeng pi kan selong mutulap kan sa kelon pinom yo ban yo yo so babha jong ka jeng em jeng pi kumju ha ka jeng pulei jeng pi om don we na peneng jeng pi ki kena school ki kena red jeng ki basong hang ni pilong ki bro ki babi pilong bar ro ki bro ki bastat pidon ki sap ki phong ban pulei kot ban krekot lade ha ka subject science lade mathematics ni political science ni education ni English ni khasi baro ki subject pidon kita kisap ki phong Henry yole si ma pi pim sem la pendon kam pim sem la ban pen kre ya ladi ban penjanai ya kene kisap ki phong ki bala ai jayu pi lada ma pi pim sem la ban pen kiu ni ban pen roy ya kene kisap ki bau trai ki bau bele la ai pi jayu pi apa kudus nam pinsa fail pinsa syong biang hakaju ke kelas ti lada ma pi pim sem la pen kre ya ladi lada ma pi kom kena school pim sem la ban pendon kam hok ya kene ki jin ai ki jong utrai barot sis nem pinsa yo so babha usno uso basniu pinsa fail om dei tang hanos nam Henry hakis nam ki ban sawan ro pinsa fail kine ki bau turai u khot weri pi hagan ka step ku khana be ban puson ya la ka jong ka jem utrai ku ai pi ba pin pendon kam hok ya kita kisap ki pong ki bau la ai pi pidon kisap ki pong ban roi praktis ni ka to ka jeng kasap ka jeng roi ki ba pidon nang pen roi nang pen he pan san ya ka pendon kam ya ka na ka banta ka jeng bha jeng pi na ka banta jong ki wei lada pilong ki artis kinong dro lada pinang ban ro praktis
Penan kam ya kata kasap kapong jong pi, nag banta ke jeng bha ke jeng em jong pi, nag banta ke jeng mentoy, jong ke jeng em ke jong pi, nag banta ke jeng mentoy ke ying kesem bad ke pertai beragawai. Lada pilong ki kena ki bastat ban pulekot, pidai ban krekot baro cisnem, pidai ban kreb ha nag banta ke exam jong pi, bad pidai ban yo so babha. Lada pi yo so babha, ke jeng mentoy pi, ke jeng mentoy ke ying kesem, ke jeng mentoy ki wei, bad ya baro ki breu. Kiba pi kendu ha ke jeng em ke jong pi kan nei ke dei chupang ka jeng em jong pi ki khna na ka banta jungi kirang ba na ka banta jungi kilong kmi kilong pa na ka banta jungi kiruniam na ka banta jungi baro ki kun kristan kadon ke jeng dowa ke bau blei la ai kumba ula ai yangi kan ke jeng em ka junga ka jong pi ka dei ke jeng ai ke jong blei kam dei kan no ka ai ke kam dei ka bang iyo nang no han rei ka dei ka jing ai ka jung blei ha bol ai nga ka ne ka jing im ha bol ai nga ka ne ka jing ngej nga dei ban pen ro ya ka ne ka jing ngej ka junga ka ba ula ai ka jing ngej junga ngam dei ban buri haladi nga dei ban pen he nga dei ban pen roi nga dei ban pen san nga dei ban ai ya ka ne ka jing ngej ka bang ala yo no trai ha ki wei pat lada ublei ul ai pi ki sap ki phong ban long unong yalam ha ka seng long kmi jong ne ha ka seng long pa ne ha ka jong ki samla ne ha ka no ka kerdan ka bau trai ul ai pi lada pi simti ya kata ka kam ka ba fitrei ka bau trai la pan kam ti pi lada mangi ngiem pendan kam hok ya ka to ka kam ka bau trai ul ai ka ba mun ngilong kumune ubriu ubo syakri ubalai yo ya katalen ulai buri ya ka kan mau haba mangi ngim penan kam hok ya kita ki kerdan ki bau blei ulai ke bau lapan khamti yang ai pi ngilong kumune ubriu ne syakri ubalai buri ya kata katalen bad ngingin sayo ya gajing penrem hakas ngi ke bakado kohan men ko para ha gajing im kristan gajung pi ni haki kerdan ki jong pi ki ba pidon pidei ban pendon kam hok kane ke bau turai ukhot uwer yangi keli ladi hato manga kumuleng do ngala pendon kam hok ngala pendon kam janai nem ya ke kerdan jinglong leng do ke junga namaru turai la ayenga kane ke kerdan jinglong leng do om dei na ke benta jonga marwei om dei bangan buri ya ka om dei bangan pensuk ya ladi henrei na ke benta ki wei na ka banta ka borom ka jong blai na ka banta ka jing mentoy ya ki wei lada mapi kumukpa lada pim penan kam hok ya ka kerdan kpa ka bau blai la ip pilong kumune usha kreu balai mapi ka long kmi lada pim penan kam hok ya kam ram long kmi jong pi ya ka jing ri ka jing sumar ka jing pe ka jing kmi ka jing pendap ka jing penbiang jong pi ka jing hikai jong pi ya ki khon ki ti pilong kumune usha kreu balai buri ya kata katalen ka bau trial ai bat pin sayo ya ke jing penram pin sayo ya ke jing tim nau blai ma pi ki samlaru kumjo kumaong ye pi khna ibarat khna school baro ngilong kumjo saka weipat ladang ke bangila ban yo jing hikai na kana ka gospel bamta ka sngi ka dai gane ngidon ka spa ka phau ngidon ka benta ka siap ka khendau ka siap haying jungi ne ha ka jing em ka jungi katoru kadai ka jing ai ka jung blai kadai ka kawei na ka sibenta kata katalan ka bau blai ul ai ngai pi kineru ko han men ko para ngim dai ban buri ye ki ngim dai ho ngim buri ki han rei ngi pan ngi pedon kam ye ki tang na ka benta ya ladi ngilong ki bakhwan lanat den mata ka daw ngim semla ban penon kam hok ya ka to ka spa ka ba uturai ul ai ya ka to ka khendau ka siap ka bau blai ul ai kabau bleu kwa yang aba dia pi kalong kene bangin penon kam ya ka om tang na ka benta ka jing mentoy ya ladi han rei na ka benta ka jing mentoy jong ki weiru kumjo kan mau ka ka bangi don ha ka jing em ka junga ka jung pi ka dei ka jing ai ka jung utrai ki wan nau trai hi daladi hoj ma pi tresitom mid bat sngi pi pen mi kas ep ka jung pi kas nam ka jung pi ka buit ka bor jung pi tekan mau mano ba ip ka jing nang ka jing stat mano ba ip ka bor ka sor uturai dalade
la dau trai klem ai pi ka bor ka sor pinom la ban tre sitom ban yo ka spa ka peu ka jung pi pinom la ban yo ka kerdan ka jung pi pinom la ban yo ka e ka ba pidon ha ka jung em ka jung pi dei na mata ka dau ngi dei ban kan mau ka e ka bang idon ha ka jung em ka jungi ka dei ka jung ai ka jung trai la da pi ong baro ka bang adon ka dei ka junga ka dei ka bang tre sitom ka badai nga yo hi dala dei la da pi ong kata pi la bakla ngi dei bas nguthu ya kan ko han men ko para utrai ukot weringi bangin pe yala ka jong ka jeng em hat du kat no shisha manga pan mapi ngila penon kam ya kine ki sap ki phong ya kine ki jin ai ki ba utrai ula ayengi den mata kadau ha kana ka step kam tame menta klemat habangi terwa ya kupubat kawan to ken ngini terwalang ya baro kine ki sap ki phong ki ba ngidon ki bangi layo na utrai bangila banang penhe pensan bangin la ban penroy yaki bangin la ban pendon kam hok yaki na ke banta ke borom ke jong blai na ke banta ka jing mentoy jong ki briu ki bangi ya salang niat relang ki bangi kendo man kasngi bat kumjuru na ke banta ka jing mentoy jong ka jing im bamarwe jungi ha kanai ke perthei bat ha ka jing im lawe jungi token ngini duai nak banta kini gijung e gijung utrai and your Jesus Christ Trongin yang Span Rubuay. Tong ini aduai hau blai pa jungi bakwa bangi baro ngin don rengkat lang badu Kecupap cengi kalong ngi kerpat yeme kutrai ngi kerpa di me kotrai nakam tai upa baku cengi ubicap cengi kiling dop at ki katekis pakindup ai tilut yalade hakakam yalap yaka gospel daka cing shit rem par kacing kuj pak pakan long kacing
kasaki ya kacing e chang ublay ya ki breu baro ngi kerpa de me kutrai nakamta kani kerempe kristan jongi pangindup ya lesh dom silenter ban penne ya kacing ya long kawai par kacing suk ngi kerpa de me kutrai nakamta iwai pa iwai nangi pangindup kan mau barabor ya kacing ton umursim hapo jongi ngi kerpa de me kutrai nakamta ki kristan baro pagindup sem yang ya kacing e jukpa haba pha yala ukun shangi ya kacing e jong ukun haba it yala de nakamta jongi pa ya kacing e jong umursim haba yalam yang isya ukpa ngi kerpa de me kutrai nakamta Gibril baro pakin job ngel tho ya ka hop pakar pang pan ya pa da ublay pan ya men da u jisu pat pan don nang ya lam da u men sem ba ko u ba ya da pan pintengen arta ngikir pa demi gotrai Ni dua anak bantagi bapang bestam hasa telak kepertei kam tame apo kabalang gajungi apo ki ingisem gajungi ngikir padio trai bon ktai ki bakin yo biang ye gajung koi gajung khia kabapura ngikir padia me ko trai ngi dua anak banta kajing suk hasa telak kepertei kam tame kito giri kito gijaka kiba dan gajeng ikan at nekitma nikar pat botrai breus em jong gajeng suk wan rai ki gajeng suk kam tame ya kinong yalam jong kiri baro bakin dan kata kaman sim snuthu ya gajeng don kam jong kipat babun balang gajeng suk gajeng ej gajeng atli kawai bat gajeng kiu ha gajeng nang gajeng start nikar pat ya me ko try Giduwa anak banta ki kena school ki jungi barakhat ki badang pankre yalade banto exam berkom juro ki balas dang ye exam baper ki jungki bauturai kan rat unai ki jungkoi ki jungkia unai ki kajing nang kajing start kam tame bakin la sisu ban pankre yalade ban nang krekot ban kila bha ban tho bhagi exam kom juro bakin pas bhagi exam ki jungki ye karpa ye me ko try Para mapi ki hep ki baret hakan eklemat do waina bentai mei pa jung pi ITA pa jung pi ha jung somar jung jisu au jisu ai mei pa jung pi jung koi ka jung khia ka jung klain ha ka bormet ha jung mor ka jung perkhat baginang la su ban tresitom pad ban yalam ye pi sha ka jung baha ngi karpa de me ko try Ablay try kan rat kine kide ki jing trua ke bamangi ki khon ki chume ki labu akhmat jume ha kan ka step tos ngap to panur long yiki lada ki long kat kum kamon ki chume ngi pan ye kine daw kris utrai jungi amen Sim kenembar lais pak pesan Be
Toduai ko para baga jeng kenya jeng abad jong pi kan long ma pedang hu nak madu blei pa badan bor baro kajing mentoi ngi bad balang bakul jeng u baro kawai doai ko trai ngi kerpat baga jen ai ka bangi terwa khmat ka borom sem jong me kan wan ra hangi ya ke jen ai ban ai ti lot yala de hame bad ban kan yo hangi ya ke jinkmen ke bane sujunam da kres utrai jungi amen utrai don rengkat bat pi ru to kan tu yala ki danot ki shau trai to ngi nai utrai blai jungi ka shong hok bat ka dai da shisha kalong basong hok bat ka badai ka dai ti jingi bat ka jing pen em yangi hamala ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko pa bakoj ko blai badan bor bat bom jukut leng bau trai jungi u Jesus Christ namar da ka jing kha yu ula pen thamai ya ka jing long breu barem bat da ka jing sha sutom jungu ula pen dam no ya ki pop jungi da ka jing mi pat jungu na ki bayap ula pli ya kalanti sha ka jing em bom jukut bada ka ba ukiu shame ko pa ula pli wang ya ki kherdop ka beneng bad namar kata rengkat bad ke kenhon jong ki angel bad ki rukhoj ngi rwai ke jing rwai ro ya me bad ngi pen pena klem sange da shisha malong bokoj ko trai ka thame jong ka jing khoj baro namar kata ngi kerpat ya me to pan khoj pan kentang ya kine ki jing trwa jungi dag ba pha ya mesim jong me kum kam jer halor jong ki bakin kelalong yangi kam bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ Hakapor beladi no yu badala kaman ngabha ula pediang ya gejeng syasutam ula shim yukpu badak bangu ya me ula kedia yu badulai hala kesendran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaban IT na kabanta jong pi ha kaju kerkam enda lalayabam ula shim ya kukuri badak baingu biang yeme ula ai hala kesendran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai batbom jukut ia kebaen penme na kebanta jong pi bana kebanta kibabun na kebanta kajingma begipop tole ya kene ban kan mau yanga kajing maya jong kajing nge Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Namar kata ngi bapan menta ya ka jing ya ba ka jing mi pa jungu ngi terwa hame ko tra yuk pu jong ka jing em bat ya ko khuri jong ka jing pen em ngi dai ngu adem namar malanyeu ya ngi ki babet ban yang ka khmat jong me bat ban sakri ya me da ka bas ngeuret ngi kerpat ya me bangi ki ba yo benta hakamet bat kasna mokres ngin long ki ba lapanya tali ka we daw man sem ba khoj tokan mau ko trai ya ka balang jong me kabla priang setelah ke perthei bato penjanaya ka ha ke jingi rengkat ber Francis ukpa bako jingi wal bat marwen yu bishop jingi ka kan hon ke bishop bat baro ki lengdo token maulem ru ya ki henmen ki para shenrang bat kan thei ki bal yathia da ka bakermen ha ke jingmi pat bat ya baro ki balaklat no ha ke jingi snei jongme to pdiang ye ki sha ke jing sha ka khmat jongme toy snei yang i baro ngi kerpat ye me barangkat bat kamaria tesuti bakuj kakmi jong oblay ujisa bakuj ukurem jongka ki apostol bakuj bat baro kirukuj ki balapen singo bahaya me pateng lapateng ngilong ke babet banyo bentalem ha ke jeng imbam jekut bat bingen yiro bat pendan boram ya me daw kun jong me uji sukres Dau lembadu bad hau kan long hame blai pa badan bor ha gijing yelong ka wei jong amen sem ba ku baro ka borom bar gijing ro chunom la chunom amen ko hanmen ko para akan kelemat abang iduai kena gijing duai ke bokres hiu lai kai ngi banawai to ken nginai ti lade kham tam e bamangi ngila ban penon kam hok ya kita len kiba utrai ulapan kham ti ngi kok pa jongi ba hamneng kalong ko ki teng chongme kanwan ke hima chongme kalong kamon chongme akde ba hamneng tuai ngi nakta ka chupam chungi ka bala kasni patama ngi kirang chungi umbang ni rumah mabuk lasdewi berwarna lami ki shau shoy red play ngi na muslim topan laj ngi ngi kerpat ko try na gijing sneu baro ha gijing spon chungme to a jing suk jing sanya ki sngi jungi khnang ba da gijing rap ka jing snei jume ngin laj bar bor na ka pop ban ngin yo jing yada na gijing jenjar baro kat ba ngi dangap khmeranti ya gijing kermen ba khoj bad gajing wan pat jong nong panem jongi uji sukres Namar ka chongme kalong ka hima ka chongme ka bor ka burom chinom la chinom ko trai ji sukres me belong haki apostol jongme ka jing suk ngai yapi ka jing suk jonga ngai yapi wat pe ji ki pop jongi hanroya ka jingai jong ka balang jongme pada ka jing spon jongme to aya ka ka jing suk bad ka jing atali ka wei kat kum ka mon jongme mame ubem bad basanchar Junam la junam. Amen. Kajing sukutrai kanan barabor rengkat bat pi. Rengkat bat pi ru. Tong ini terwai kada kajing suk iwe ha iwe pat. Hak mi ukulong brod jong belay. Hak mi ubukit no ikipop jong kepertei. Suk yang ik balakot syakane ka jing kawai jong ukulong brod. Ko kenrat amsong hak naman rung apo kanying ka junga. Ray syong dan nakjin kaman sem junga kan sakyahi.
Kamat berkesenama Kris Kandri berkelam Indonesia cukup aman. Shim ke nomor Ars Pak. Ars Pak. Pangi
Dong in ya duai. Ngi layo pediang ya gajenai jong gajen maya bakentang. Mangi kerpadrit kotrai ba kita ya kiba kon jong me ul hukum yangi ban le ban kan mau yu kin yarab yangi ban roy ha gajeng e daw kris utrai jongi utrai dan rengkat bat pi ublay badan borbaro unkur kuya pi ukpa badukun badoman sem bakut amen to letsuk it basyakriyo trai da gajeng em babha jong pi Nisno yau play. Shim ke nomor Sun Spotlight. Sun Spotlight. Kaburam hak pabro kun bermesim berkuj. Kudunur kitam Jisu. Kumariak no Arab Ciki Kristan.